Ikun benriu kila sedang bandroi ki jingdro ba pher naduk kulong kuma. Ka jingdro ki durjung ki marat hapok krem mau nani hasenrang mau ka baki khodru ki cave painting. Ki dei ki jingdro ki barem tam haperthei. Ya kini ki jingdro la lab hakeleng ki senrang mau ha Afrika, ha Europe bat ha Asia. Ka roi ka pat jingi kun benriu ka wandra artan ki jingdro ki bakham itenat bat ki bakham isong dor. Haka jaka ka bakil o ki sutenat ban kedum kata hasora. Nila yo lahat banyak keren, bat iwe ni ki artis ibas ngau tenan ban penpau ya ka jing ipu iping jong ka mariang. Haka kanvas, daga sap ka pong jong i. Haka ni ki episode jong how they do it. Iba Banshan Rimai, in batai shangi, syapang ki painting sani ki jingdro, ba is ngau tenan ban le bat kumno, ilala ban kamai artan. Na kanika kamro ka jingdro banikong du jonga dangam bakla kade ka jingking mau kedok ba man bangalit seluang aji e bat ngiji ya lingba ka mau kedok kumtangi e ya ka jing tenat jongka kumtang sedang bandro ya ka manumala kamdan itana adu kata ndrai ngaya persang ban pendebet. Wala yang puli ban pendep ya ka BA Economics, hendrei la nangai biteng ban pentibet artat ru, ya kini ka kam ban draw dur. Namar ba is ngam tenat ban draw, naduk ki por padang khana. Ban let ki tiki fine arts ni ki college ba kambiang kaduar te kamrem te takadang is nasu ya persang hi limba kajing wat jing tep dalade hi ba kadan hi kajing snow hair jing snow kam pelaban ong ba de self taught artist mo hoi ngakwa ban join tiki art class ha future maybe Shu ka jingdan jang ki social media ka layaram ru, shibuan ye i ban nang yo, iki boit kisam, yo jing hikai, bat ban kamai artat ru, ha ka juga por. Ki painting seni ki jingdro ki laban wan ki babun rukom. Don ki nongdro la ni ki artist ki bas ngau tenan ban le da ka portrait la ni ki dur brio. Bat don pan ki bas ngau tenan ban le da ka landscape la ni ki dur jong ka mariang. Wala Banshan ila le tangi ki portrait ba landscape painting ru hendrei ka jingdon jong ki jaka jungo ka ba pher bat ka jing internet jong ki lum ki wa ha ki than sora kala I museum ye even pentben ha ki landscape painting.
Hakani ka juk bamenta ki painting ki la ban hai ki babun rukom nadu ki acrylic painting ki oil painting ki watercoloring painting ki tempera ki spray painting barkum ta ter Yamentahi Banshan idang pentibin ban draw lani ban paint da ki acrylic paint. Henry ikermen ban paint ru da ka bapendan kam da ka oil paint. Namar ba ka acrylic painting ka kloy ban rakhyang ki artist bunsin ki hikai shwa bat persang bat ban pentibit shwa hagani ka rukom. Habayanu jor hapadeng ki acrylic painting bat ki oil painting. Ki oil painting kala banne de ki spasnam nada pikir bat sumar bahaya ki. Wala ki acrylic painting ki la banne bun snemru henry lada am sumar bahaya ki ka rong lani ka paint kala ban kho no. Kani di painting jong ka nongdro but ngadro deki acrylics paint nang ta de ka size jong ka de 36 by 32 inch I brio I order idina silo idi khasi ka por kasimpor kumto light tayo ai ban pendam ba kador sim kadang sim 2000 ya kani ka size kan Ka jingshna jki brut ban paint ani ban draw lani kita ki paint brush ka ki rinti bat ka jingpur jong ka jing draw min shwa ki min barem ki jupanan kam de ki snyu maran bat de ki snare sim ban draw ye ki dur kitar haki ma bat ki kin draw henry hakani ka juk ka bamenta ki karkhana ki lala man pinmi shibun ki jat paint brush kat kum ka jingdon kam jong ki artist ki ba khampau na pring ki paint brush ki long ki round brush ki fan brush ki filbert brush bat ki flat brush u paint brush uba pautam na pring ni udai u round brush bat kinu ki artist ki bang sang thamai ha ka ni ka kam painting kin pinon kam bahada uni u brush lada don kam pat ban paint ki sliding na ni ki plang na pinon kam da u fan brush u filbert brush u yaram ban penuan dur bahaya ka painting bat u flat brush u yaram lada don kam ban airong ya ka jaka ka bahe kum ka background jong ka dur ka jingdon jong bu jai ki rong ka yarap ru man pen ipu ipieng bat ban penwan dur shu ya ka painting kinong Egyptian ki de ki jai ban rio ki ban ningkong ban pen mi pat ba ya ka rong blue kat nang ya ki por ki brio ki nang lap bu shu ban pen mi ye ki we ki jai rong ban penon kam ha ki paintings ki ba pher ka jingnang ban khle ye ki rong ru ka de ka sap ka ba ki artist ki don kam ban nang
but yakani ka subject ban pule yiki rong la khodru ka color theory ki tiar bang ju penangkam ha painting kilong ki brush ki fan brush, round brush, liner brush, ki flat brush, filbert brush, kamtahi badan kamtam. But aju penangkam ru ka palette nang dapat dia ki kanika gesso kalau primer ya ka painting nang dapat dia habakut ka painting bani ada ya ka rong aju penangkam ru ya ka varnish. Banshan ni jusum tena ro bani shimenta haki painting competitions. Nado bidang kena. Ba ila yo ru kattu kat ni tiliki painting competition certificate nagi school baki college ba ipuli. Shu Banshan ila yo ru ya ka second prize haka competition international water conclave arata apusau kabalawanra da Department of Water Resources Meghalaya. Kini ki rinsan ni ki competition berki exhibition ki an museum ye iban pentibet shu hakani ka kam kaba iskam tenat haban le link ba ka Instagram page ka jong @Banshan Rimai Banshan ijuo ki order ban draw bat ban pin ye ki briona keleng Bunsin ngaju yo ki order limba ka Instagram jonga but ngaju post ru ikini ki jingdro kumno ngale ya ki postcards ki tial bangas na but ki jubon ru ki bapet but ki ba order but ki ba amen siam yang ban nang ya sakmat. Kador jong kini ki painting kaya pheru kat kum ka size jong ka jingdro. Kini bajet kide sun inching atharai but ngaju ai ru lingkap ini stand kini ngakhat ki pocket art nama ba kilong pocket friendly nata pada ngaju post ru haka shopping website jonga but kador kalong arsan phau iwe link but delivery fee ru machine nata ki postcard ru ngaju shina kini postcard ngaju pha print ba ngaprint haka thick paper
Kedua jong kani kadai sispa tingkat iwe ringkat baka delivery fee. Nalor ka jing sultanat jing Banshan Bandro. Kini ki painting skipen kan mauru ingi ya ka jing kodor jong kamariang. Bat ban ai museum ya baro man penek pensa ya ka pateng. Shisian ba kamariang kala syak penjulor bat penduk no. Kalong ka ba ban yo biang ya ka. Banshan ikermen ru ba kini ki kam ki ba itrei kan ai museum ikiwe ru ban shim kia ban penek pensa ya ka mei mariang. Wat lai Banshan idan makna ya ka sap bandro bat ban pin hendrei deling ba ka jing minat bat ka jing tre shitam artat ka balala ban kentiu shu ya iban shan hagne kam ka ba ile.